Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kan long le ase ka jing ka bakrao ya ki khna puli bat ki samla puli ki beladan menta ban pen kre ya ka examin namar ka jing bam don boarding tang namar ka jing bam biang lanis new no jong ki transformer ha ki shnong ki thau jong ki ka hanyo trap youth council West Khasi Hills lingba ki nong kit kam ke le tho ba ka HYC kat kum jing ya tho jong executive engineer ka tanat MEPDCL West Khasi Hills hadu menta ki shnong ki belado transformer han nong stone division kat ba haryang do division pan kidan hadu khat waitli ki shnong kinong kit kam ka HYC kila ongru bahano organik binta ke HYC West Khasi Hills District hapo ka jingelam usamla wante lingdo General Secretary ke HYC West Khasi Hills kili yakendo ya executive engineer ha ka baliya tho bahado menta palat arphau tali ki transformer amshim pat yo kumta ka HYC kala kintu yu ketika tanat bakade man penyo kloy no namarkan pendu nong ya ka lawai jong ki samla puli na lor ka ne ka HYC kala pente bru of deputy commissioner ka West Khasi Hills ba un shim khialem ya ka benta di hagde ka por na ka liang jong ka new tribute council West Khasi Hills district na kadau joka jing ujor jong ki paiba anong shonong jong dong athan ha ke de baka jing du laj ti na kaliang jongi kum ka seng ha de baka di benta mani ka sngi la yo bani akendu yo executive engineer jong ka MECL ka jingi kedu ka jongi kalong ba kumno ban penbiang no ha ke de baki ni ki jaka ki plakta na ka dau jong ki jing du laj ti ngila yo bani kren bani executive engineer jong ka MECL ba kharwan lang bat ngi luckily baka ka daw ba ka jing du laj ti ke jubab kana na kalian ke jong kalong ba ka daw jong ke jing du laj jong ki jaka ka dai na ka daw jong ka jong bom biang shu ki transformer na ni ki jing sniu no jong ki transformer ti na kalian jong kum ka seng ngi luckily ka no teli ki transformer ki ba la sniu kadong ka thain ka jongi te na kaliang jongi wila batai ba ka jingdon jo ki transformer ki ba la sniu kalong ha nong stoin ki dong khnai teli bat na ta ha motion road area ring do komot ba ki don khatwi teli te ka jing sniu jong ki ne komot ka pa penlong ki tu ki snong bakin andu light nyo te na kaliang jongi na ka seng ila karpat I ba idai ban simkhya ya ni ka banta bat na kaliang jongi ila batai yang ka seng ba ila de bani shong committee bala shong meeting ha na kaliang juga office jong ban yele ban kumno ban kloy no ban bakini kishnong kanyo ya ka laj te na kaliang jong ka seng ikarmen ba kani ka jing kular ka jong yangi kan long ka kan ai ka jing matoy ki paiba namar ba khamtam ha ki di ki por ngila ba ki kana school ki lajan ga exam bat ki kibi ki pa lada kadon ka jing du laj kan kta ki so kya mo ha de ber ka di banta ti na kleng jungi ngi kwa ba ki knele man kham pan kloi bat ka ba ngi ha ba ha ka jingi krang ga jungi bat executive engineer ngi ong ba ha ka bi de ngi ki transformer phile kom no te nakleng jung ba isu ong ba nakleng jung te hagde ba ki transformer kalong bangin shu haban repair ba lada ki thot te ngimla man tit thmai namar ba ka de pila tip ba ka ngi long ki ngi duna ka financial te hagde ba ni nakleng jung ngi sngo kwa ban ong ba ka lada ka long ka bala nakleng jung ka sarkar lani ka board jung department kalong ba hagde ba kini ki transformer ki bala thot adai ban sukliang bai thamai na mar bala dangin bu piang e kitu ki repair kamun ni sukut bai ha ka ban repair te kani ka ban ra ka jing ki nong song snong lada long ka bala bat nak liang jungi kum ka seng ha ka ju ka por ngi kerpat ke bor jong ke MECL ba ha kum gi di ke por ba phim dei ban penduk laj kha penduk laj na mar ba ngila ajulap na ka liang jong seng ba ki di ke por ka ju ka jing du laj kha ka jur ba kham tam ha ka por ba kala dei ka por ba ki khna kila one school ne ha ka por ba kila shong ha ying ka bla dei ka por ba adum te kim yo shu ban kha ko tingi kwa hi ba ki bor jong ka MECL ba kin yele ban penbiang ha dei ba kalai ban naru bat ha pilatip hakum kini ki por ke je
ki kam sobha ru ki don ki kam jing seng ru ki ya chakmat khamat ki kam ki bobun ki festival ki jing don mata jong ki bre kombot ka kaya sesha ki di por teladangi ki bor jong ka MECL ada kim sim kya komot kan kata ki ba don mata ki bat ki ba sim mata khamtam ki de ki khna ki ba sa ban saya le exam ti nak leng jungi da karpat ki bor ba lor ban sim kya ha gam de ba ka de le sipot